Ka jingdon jong ki nongsynshar shnong, ki seng samla nalor kiwei kiwei kiba peit ïa ka bha ka miat ha ka shnong ka thaw ka long kaei kaei kaba wanrah ïa ka jingmyntoi ha ka imlang sahlang. Hynrei lada kat nang ïaid ka por, kine ki bor ki sdang ban tlot noh, ka long pat kaei kaei kaba wanrah ïa ba bun ki jingma. Na ka jingïohi ba ka long kaba donkam ban sdang ban pynkhlaiñ bor biang ïa ki seng samla shnong nalor kiwei pat khnang ban lah ban teh lakam ïa ki jingsniew kiba la nang ïaid kiew kat ban nang mih ki sngi. Na ka liang ka Executive Committee ka Dorbar Shnong Mawlai Mawdatpaki, ha ka 14 tarik Naitung 2025, ka la shim ïa ka sienjam ban pynlong da ka jingïalang ban ïamir jingmut haba ïadei bad kane ka mat. Ïa kane ka jingïalang kaba la pynlong hapoh ka Indoor Sport Hall Mawlai Mawdatpaki, Mawapkhaw, la ïadon lang naduh u Bah George Kharmujai, u Rangbah Shnong, u Bah B Kharkulia, Secretary ki Rangbah Dong jong phra tylli ki dong, ki nongshong shnong ba kynthup naduh ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla shynrang bad kynthei nalor kiwei kiwei pat. Ha kane ka jingïalang la lah ban ïohsngew ïa ka jingai jingmut markylliang na ki riew rangbah kiba la wan ban ïashim bynta, ha kaba ka sur kaba la mih ka long ban pynkhlaiñ bor ïa ki seng samla khnang ban lah ban teh lakam ïa ki jingsniew kiba har rukom. Ha kine ki sngi ki por mynta ngi la nang ïamad ïa ki jingjia kiba la nang kham pher kham pher. Kat nang ïa ki sngi ki por, ki jingeh kiba ngi mad ha ka imlang sahlang ki la nang kham kylla dur. Ha ka juk kaba mynshuwa ngi la im phew phew snem hangne Mawdatpaki, ka shnong Mawdatpaki, para marjan marpa, ngim donkam ban ïaker kynroh. Ngim donkam ban ïaker kynroh, para marjan ngi ïaburom, ngi ïarung ïamih, ngi long laitluid, ngi ïaieit, ngi sngewtynnat. Ka juk kaba mynta ka ïaid ba ngi donkam ïa ka privacy. Ba para marjan ngi la hap ker ïa ka roh ba jrong, ban ker sa ki tin ban ym ïohi na shiliang sha shiliang ïa long kumno. Ki im haba kum kata ka juk hangne hapoh shnong jong ngi hangne ka por mynta. Kine ki baroh ki wan ka jingkylla jong ka por. Hooid, ngi sngewtynnat ba ka shnong mynshuwa lehse ïing skum ruh dang don, hynrei mynta na ki RCC building ki la bun. Te hynrei kaei ka jingkyrpad ka jong ngi ka long ta, to ai ba kata ka jingkiew jong ngi ha ka jingdon jingem ka ïoh ka kot, kan kiew ruh ha ka bor pyrkhat jong ngi na ka bynta ka imlang sahlang, na ka bynta ka bit ka biang jong ka shnong ka thaw. Ka dei ka jingshisha ba ka VDP, ba ka seng samla Mawdatpaki ha ki juk ki por mynshuwa ki long kiba trei radbah haduh katta katta. Kiba ki nongbuaid ba wan na polo, kiba da ka ktien kaba ym sngewnud shuh ban sngew ban sngap, lada ïohsngew ïa ka jingkren jong ki, mar ïa poi hapoh FCI hangtei hapoh Lad Mawroh, ki la ïaid beit toiñ, namar balei ki sma ïa ka kyrteng jong ka seng samla bad ka VDP Mawdatpaki. Kiba wan na ïew, kiba wan na hat, mar ïa poi stand bus, jai ïaid ha ka lynti, ha kaba beit. Ki la ïaid S, ki la ïaid W, ki la ïaid M, ym ithuh ithaw shuh. Mar ïa poi hapoh stand bus, mar ïa poi ha lad FCI, ki beit toiñ ka rukom ïaid. Balei? Ki sma ïa ka kyrteng jong ka jingtreikam ka VDP Mawlai Mawdatpaki. Kane ka dei ka por ba mynta namar kata ka daw ka don ka jingkhot, shano ki nongtrei? Shano ki nongtrei na ka bynta ka shnong ka thaw, na ka bynta ka imlang sahlang ka jong ngi? Ngi im ha ka por ka sngi ba mynta, nga don ki khun kynthei ba tang la dum mynmiet, wat ban phah dukan ïa ki ym nud. Nga tharai ki longïing longsem hapoh shnong poi uta u pud ba ngi hap ban mad ïa kaba kum kata. Kane ka por, kane ka ïa kaba mynta, ba ngi tieng ban phah dukan ïa ki khun samla jong ngi, khun kynthei jong ngi, yn tang shu la dum ka bneng. Balei? Balei ka jia kumne ha shnong? Ka daw ka long ba na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong hi, ngim don shuh ka jingpyrkhat na bynta ka imlang sahlang. Ngi bit ngi biang na ïing sem, ngi sngew ka la bit la biang lut. Hynrei mar ïa plie ka gate, ki ñiang lartham, ki bseiñ, ki anroh, ki kyntien kiba mih ha kata ka dur ba ngi sngew ba ka imlang sahlang jong ngi ka buh jingma haduh katta katta. Dei na kata ka daw ka dei ka por ïa ba ngi mynta ngi hap ïa kaba ngin sngewthuh kum ki nongshong shnong ban don lem ka jingkitkhlieh. Nga ïaid tur kylleng ka ri Khasi. Leit ïalap, leit kit ka kam ka gospel ruh nga la ïohi ïa kine. Ba ngi Khasi ngi don ïa kawei ka jinglong ha ki longkpa ba kim shim ïa lade ba ki dei ki longkpa. Ngan kren beit, ki shim ïa lade ba ki dei tang ki nongai sipai. Ngan kren ïa ki sha. Namar kata ka daw ngi dei ban sngewthuh. U longkpa dei uba saiñdur, uba pynwandur ïa ka ïing ka sem. Ha ka por ngi dang rit, ngi ong ba u longkpa u dei u kynja lyngdoh jong ka ïing. Te kaba long ki longkmie, ngin ïa kit lang ïa kata. Te lada ka ïing ka dei kaba bit ba ïaid, ngam kren ka spah ka phew, ngam kren ka burom ka kor, ka jingïatreilang, ka shnong ruh ka kylla dur. Te na kata ka daw ngan pynkut tang hangta. Ngin peit ïa lade iwei iwei, ngin ym kdew kti. Iwei ki jaitbynriew ïa u rangbah Khasi, ki ong kiei, ki tip. He is just a breeding bull. Very simple. Nga la leit kylleng ka India, nga la attend ki training bull. Ai, kylla dur. Mo, nga sngewbha. Sa kawei ka point ka long ba seng samla. Nga la don samthiah da ka jingai Blei ïa ki seng samla, 12, 13 snem la ïa long block leader. Nga wan shong shane mynta la bun phew snem la ïa ki. Te ki seng samla kaba ong u rangbah shnong kaba bha kaba dei eh na kito hi kiba ka dong ka la shim ïa ka jingkitkhlieh, la shim na kito hi kiba poi ha ka seng samla Mawdar Tokni Pyllun. Very correct. Te kine ban sngewthuh kita ki seng samla, kawei nga la mad, nga la ïohi. Kaei kaba pynpait pynpra ïa ka seng shnong, seng samla, wat ka seng politics, wat ka seng balang ruh. Ka dei ka pisa. Pisa bakla, balang ruh. Ïa, pait ïa pra. Ka pisa ka dei ka pisa. Ïa, dei ban peit. Ba ai ba ka pisa ka dei ban long ka kynrad, ban pynlong mraw ïa ki nongkitkam. Tang la bakla ka pisa. Ym don shuh ba sngewtynnat. Te kane ngi dei ban sngewthuh. Ngin kit ïa ka kam kum ïa ka kam ha khmat jong U Blei kaba kyntang na bynta ka imlang sahlang kaba. Nga la ïeng hangne mynta da Baibl U Blei nga dang ñiuh 8 snem mynta. Hynrei nga ïathuh ban ïa don kumne, ban ïa sneng ïa ka. Ba lada ka shnong ka thaw kam long, ka don ka por, ki por mynshuwa la don ruh ba ong ngi phet noh na Mawlai. Ki jingjia ba shyrkhei. Te ai ba ka shnong Mawlai ka dei iwei noh ngi sngewtynnat ban wan shong shnong shnong. Ka shnong kaba ryntih, kaba don discipline, kaba ïa kit lang khlem ïa kdew kti, khlem ïa peit ïano ïano. Teng teng malu mynshuwa bong ïa ka seng samla to ngi leit ban ïa leit bad shnong shane shane ngi ap shnong. Teng teng ïoh kem ki dkhna bapli kiba ngop ha jingdih ba siew siew khamtam drugs. Teng teng mas bong la lei bong la tieng teng teng hap ban leh teng teng dong. Teng teng la pro shmit nam tai ni la ïoh ni shrai teng teng jinglong samla. Mana jinglong briew ba. Hynrei teng teng pat la pyrkhat pat ha ka jinglong mynsiem teng teng sngewsynei. Teng teng ma para khynnah, para khynnah, para Mawlai, para shnong, para Khasi. Kane ba ai jingmut ïa ka longkmie. Ïa ka dorbar, ïa ka, mo, dorbar shnong ba ki ba kumjuh ïa ki para, baroh ïa ka shnong. Balei ngim leh kawei shuwa, first duh ngim leh mynta kawei ka awareness program. Na bynta u drugs. Na tang na bynta ki nongmynrep ki jong ngi. Mo, tang na bynta ki nongmynrep ki jong ngi. Nangta de. Ha, trai, ki don ki kmie ki kpa kin shu lehraiñ, ki khun, kiba la mop ha uta u jingdih. Ym dei ban lehraiñ. Wan shakhmat kren personal, mo, ngin ym thad. Ngin ym thad ïa ka kyrteng jong ki khun jong phi lane. Wat la dei u mo, pyrsa jong nga, ba la ngat kata ruh nga ruh nga kloi ban trei lang. Mo, khnang bad kata ka dei lada ki wan, ngin pynshai khnang ïa ki, ngin ai ka jinghikai ïa ki, ba hadien nangta. Ki don ki khynnah kiba bun hi bapli, kiba mop ha u jingdih ba sniew, dei ki khynnah kiba wan na ka ïing kiba duk. Nga trai phi pynjur ïa kata. Teng teng ba kin leit ban phah rehab ruh ban don pisa. Mo, ki kwah ban ïeh noh, ban ïeh pat la jynjar ki. Te mo, kim don pisa ban ïeh ka seng ba duk, ki mih ba shu bylla sngi, ba shu sait jaiñ, ba duk ka ter ter. Te nga kyrpad ka dorbar shnong ruh kiba long long ba la, khamtam ki nongshong shnong ruh ki jong ngi, don ki khynnah kiba kwah sha ban kylla. Na la lem dor shong ngin kloi ïarap ïa ki ba ngin phah ïa ki rehab center la, no, ngin wan ïakren, ngin wan ïoh tang mar shiteng dor ruh mynta. Bad ïa ngi na ka seng samla, no, ki samla shnong kiban wan thymmai ruh kin kloi ïarap ïa ki para samla. Khnang ba lada ngim sah nangne na shnong jong ngi ngim lah ban mushlia ïa kiwei kiwei, no, na kiwei shnong te. Wan nyngkong nyngkong na ka shnong ka jong ngi. Te ngi lah ban ïarap ïa ki ha kata khnang ba une u jingdap jingdih ba sniew um lah ban khar shuh nangne shakhmat ha kane ka shnong ba jong ngi. Jingma kaba khraw ka imlang sahlang kaba mynta. Bad kane ruh ka dei kawei kaba pynmih na ka daw ka jingbym donkam donjan ka jong ki. Lane ka jingbym don ki nongïalam lynti ïa ki. Bad ka pynlong ïa ki ba kim donkam donjan, ki shu shong, ki shu shang, bad ki ngat, bad ki ïakynduh ïa ki paralok kiba bun ba bun kiba mlien ïa ki jingmlien ba sniew. Bad kane ka la nang pynkharoi suki pa suki. Bad ngim lah ban klet ba kane ka dong jong ngi ka dei ka lynti ïa kiba bun. Ki lah ban wan na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Bad kane ka dei kawei ka bynta kaba ngi hap ban control kum ki nongkitkam jong ka shnong, nga shu kyrpad ïa phi ba phin peit lang ïa kane, khnang ba une u jingsniew ba baroh baroh ngi ïakren ha ki ïing ki sem jong ki, ha ki shnong ki thaw jong ngi, ngin lah ban pynduh jait suki pa suki. Hynrei ïa kum ka seng samla nga sngew ba ong kumne. Shisien ba jied ïa ki seng samla phi hap mad bun jingeh kiba mad ha madan. Phi hap ban ïakynduh wat ïa ki jingeh kaba ngi la dep mad ka long ba hapdeng ka jingïaleh ïakynra ki jong ngi ban pynbha ïa kane ka shnong ka jong ngi. Ngi ïoh pynban ba ki briew kiba shim kabu da ki tiar ki tar ngi hap ban ïaleh, ngi hap long ready rupa, ngi hap long shlur rupa. Lada ngi ïoh ïa ki nongïalam ki bym shlur, kam myntoi ba phin jied ïa ki seng samla. Kam myntoi ei ba phin ong phin shu jied ta ki kyrteng phin phah na ka dong shim kine ki seng samla ki jong ngi. Kam myntoi, phi hap ban approve rupa ba une u seng samla ban mih ban kit ban bah ïa ka shnong ka thaw, u la hap long ready rupa ïa kita ki jingeh kiba ka shnong ka jong ngi. Namar ba ki la ong ba ka seng samla ka dei ka budlum, dei nangta ka daw ka long ba phi hap shlur. Lada phim shlur ma phi, kumno kine baroh khoit kin wan ban support ïa phi. Haba ïoh ban ïakren bad u Bah George Kharmujai, u la ong ban pynkhlaiñ ïa ka shnong ka thaw, donkam ban pynkhlaiñ ïa ki samla shnong, bad khnang ba ka kam kan ïaid beit ïaid ryntih, kan long ruh kaba donkam ban don ka jingtreilang ki longkmie longkpa ryngkat bad ki khun samla. Nalor kata u la ong ruh ba ki kam sniew ruh ka la nang kiew, bad kumta na ka liang ka shnong ruh ka sa shim ïa ka sienjam ban leh ei ei halor kane. Nga long u rangbah shnong naduh ka 19 tarik bnai May. Te bun ki jingthmu jong ki nongshong shnong bad jong kum ngi ki nongkam shnong ruh. Ha kine ki ar bnai ba la dep ngi la shong ngi la pyrkhat. Te ngi sngew ba shuwa ba ngin ïaid shakhmat ban pyntreikam ïa ki policy ba ngi thmu, ka long kaba donkam ban khot shuwa ïa ki nongshong shnong, ki rangbah, ki longkmie, ki samla, ba ngin ïa ïoh ban ïa pynleit jingmut, ba ngi ngin ai jingmut ïa kita kiba ïa wan sha ka meeting ki nongshong shnong, bad ki nongshong shnong kin ai jingmut ïa ngi kum ki nongpynïaid shnong. Hynrei kane ka meeting ka long kaba sngewtynnat, namar ki na pdeng jong ki nongshong shnong, naduh ki riew kynthei, naduh ki rangbah bad ki samla, ki ai ïa kata ka jingmut jong ngi ki nongkitkam. Te ngi ruh ngi la pynshai, u don uwei u rangbah, u rangbah dong u pynshai ïa ka duty jong u nongshong shnong, ka jingïaieit para nongshong shnong, para nongshong thaw. Nangta uwei u samla, uwei u head rangbah dong uba la tei na pdeng shnong, u kren shaphang ka jingïatylli ki samla, shaphang ka jingkhlaiñ jong ka seng samla ha kito ki por ba mynshuwa, hynrei ka mynta ka tlot kynsan kynsan. Te na kata ka daw ban pynkhlaiñ ïa ban pahara ïa ka shnong ïa ka thaw, ngi donkam ïa ki samla ba kin khie im biang. Bad ki samla mynta ngi sngewthuh ba ki bun kam lyngba ka jingpule puthi ki jong ki. Hynrei lyngba ka jingïashim bynta lang jong kine ki samla rangbah, wat la ki la don khun don kti, hynrei ki don hapdeng ka rta kaba naduh 25 haduh 40 ki dang lah ban rung ha ka seng samla. Namar la kane ka juk lada ngi ai tang ki juk samla kiba dang tyllung ka jingmut jingpyrkhat, bun sien ka ïalam bakla, ka poi sha ka jingïashoh ka jingïadat. Te ngi la ïohi ba na ka liang ki longkmie ruh ki dei kiwei u budlum hi jong ka imlang ka sahlang ha shnong ha thaw. Ma ki ruh mynta lyngba ka jingkren jong uwei u longkmie, kin sa pynkhih im biang. Bad kane ka jingïatreilang hapdeng ki longkpa, ki samla bad ki longkmie kan wanrah ïa ka shnong kaba suk, kaba saiñ bad kaba don hapdeng ka jingïeit bad ka jingïasngewtynnat para nongshong shnong shong thaw. Nga ïohi ruh halor ka jingkren bad ka jingai jingmut halor ka jingkynrei jong uta u drugs hangne ka Mawlai bad Dapki. Hato kaei kita ki sienjam ba kum ka dorbar shnong kan shim mynta? Haba ngi la ïohi ba kine ki khun shynrang jong ngi, bad nga tharai ba wat ki khun, wat ki samla kynthei ruh ki la don lehse kiba ngop. Ïa kata ngim tip, tang ba ki bun ki khynnah shynrang kiba la ngop ha une u jait jingdih. Te une u long shisha shisha u kruiñ jong ka jaitbynriew. Ym dei hi tang ïa ngi hangne ha Ri Khasi Jaiñtia, ym dei hi tang ïa ngi hangne hapoh shnong Mawdatpaki. Ha ka shnong Mawlai hi baroh kawei ngi la ïohi na ki report, na ki statistic ba ngi ïohi lyngba ki khubor bapher bapher. Ngi la ïohi ruh ha ka pyrthei bad ha ka ri India hi baroh kawei. Hynrei ngi ngin shim ïa kata ka long ba nyngkong ngin ai ka awareness biang, ngin khot biang ïa ki kmie ki kpa hi kiba don kum itu ki khun, ba kim dei ban sngew lehraiñ ban ïathuh ba u khun jong nga lane ka khun jong nga ki don hapdeng kane ka jingngop ïa une u jait jingdih. Bad lada ki kmie ki kpa ki ailad, ngin kwah ban ïalam ïa ki ha ka lynti ba kin kiar noh ïa une u jait jingdih. Namar ba lada ka shnong ka lait na une u jait jingdih, ka long ka shnong kaba khuid bad kaba shngaiñ. Bad lyngba jong ka jingdih jong kine ki khun samla ine, ki mih ka jingud na ki longïing longsem, bad ki mih ka jing, khamtam lei mynta ngi ïohi ba wat hangne Mawdatpaki jong ngi ka jingïathuh kaba shyrkhei. Te khnang ba ngin lah ban teh lakam naduh lyngba ka jingri bam ïa kane ka seng samla ryngkat jingtrei ki longkmie, ngin sa ïaid ruh ïa ka pahara shnong. Bad ngin long kiba sian, bad ngin ïaid, ngin long kiba shlur, kaba ngim dei ban leh ei ei ka shabar jong ka aiñ, hynrei kan long hapoh jong ka aiñ katkum ki kyndon ba la buh, ba dak da ka aiñ hi. Hato nalor kane ka seng samla, hato phi ka shnong ka don jingthmu ne em ban buh sa kita ki kynhun VDP ban peit pahara ïa ka shnong? Ki rangbah ryngkat ki samla ngin sa ïadon ha kata ka kynhun ba ong ka VDP. Mynshuwa ka VDP jong ka Mawlai Mawdatpaki ka long kaba khlaiñ bha. Te kumba nga ban biang ïa kaba ong mynne, kata na ka daw jong jingtlot ki samla, ka VDP ruh ka tlot. Te na kata ka daw rangbah kane ka jinglum jong ngi ha ïa ki samla rangbah kiba 40, ha ka VDP lei ngin ong ba la 55 ruh, kiba don jingthmu hi ban trei na bynta ka bha ka miat, na bynta ka jingshong shngaiñ ka shnong ka thaw, ïa ki ruh ngin kynthup lang ha ka VDP. Bad ïa kane ngin sa leh noh shen, namar kumba shu ong, la ïa batai ruh mynne ba ngi dang shim ti kane tang kumba ar bnai, ka office treikam ngim pat don kaba thikna, te mynta ngin ïoh ïa ka office treikam kaba thikna, bad nangne ngin sa sdang ban pruid dak ïa kiei kiei baroh na ka bha ka miat, na bynta ka bha ka miat jong ka shnong Mawdatpaki hi baroh. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi da ka office jong Commissionerate of Food Safety, Shillong, Meghalaya.